Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing penbena Menteri Rangba Kejela Konrad K. Sangma. Hadu Arsen ban ai distrik pura ya ka Mairang Civil Subdivision. Hashwa ban rakhe ya ka Singilai Lot kari India. Kabade hapo ka Khatsan tarik mentau benai nailar arjar puwe. Henry hadu menta kesengi kene kejingkular kamsyam la urlong. Kabla pensa ik pajba haka lingo. Kumban chupen kan mau Konrad K. Sangma ulang penbena ban ai distrik no ya ka Mairang. Kabahap ha West Khasi Hill District. Kabanengkong kadai hajing elang hamanai kabalong hakalai pui tarik ulber arjar puwe. Perkebaar kadai kebaulok pular ban ai distrik ya ka Mairang kadai haka arhu pratarik ubnai jeliu arjar puwe. Haka jing kedua bat kelai Partai Kubor hasilong. Ki constituency kebahap Mairang Civil Subdivision kilong. Ka Mairang kebalami kemar da uba medba lengdo ubadai presiden ka UDP sen kemi kum ulampang kaying dorbar tauan ka jela. Baru brol nong siet ubadai MLA ke UDP na Mount Harishan constituency ubalong ru mentakum menteri hakane ke sarkar MDA. Ban sangap ke sur jong kipaj ba kumno kisngew haba ka Mairang kamsyam lala ban pli kum ka distrik Bapura halin ka jingkular Konrad K. Sangma. Unong san hima na shlong ulahyar Mairang. Banyak kenduk kerpang ya usordar ke shnong sangshong ban usordar ke shnong penden umyong. Nagalen ka jong akum unong yalam sinong hadin ka khalai tarik kaba daladi hi chief minister hadin ka khalai tarik jong benai mat arhajar arpo hangthi hapo manai sinong manai ka badon hapo ka Mairang Civil Subdivision niyo i badaladi hi chief minister badon burom jong ka jela meklaya Konrad Kongkal Sangma ula declare baya ka Mairang on Kentiono sa district. Tenakaliang ke jongi kum kinong song sinong jong ka Mairang Civil Subdivision bat haka ju ka por kum unang yalam sinong. Uba ju don benta na ka por si ka por. Bandawa haka bide ba kini ka district. Ngadap ka jingkemen ka ba kraw. Ya ka jing angnut ka ba ki paiba jong ka Mairang Civil Subdivision bla angnut laslam ngilala ban pen ulang. Bat ya katar ngimla banlan de how ni ubna July ngi iban na kaleng chief minister ula declare baya ka Mairang kandeno ka district ka Batumai. But haka ju ko por nagaling chief minister ula declare ba ya ka Mairang on pleno hapo jong ka Khatsan tarik jong uni upna Agos. Le snosi banya tu hangni ba kindet ni iling ba ki social media ling ba MLA jong ka Mount Harishan ba broading nungsi ba dai ka ju ko por cabinet minister jong ka sarkar MDA ulami syakman ban penbena bayamenta on sange shwa hakbide ban pleno yakani ka district hapo jong kani ka Khatsan tarik ban ngiyo iru da ka basyai ula kran detail hakbide ka ai ka daw bomla ban play hapo kani ka Khatsan tarik jong uni upna Agos uba menta kadaw kolong ba ula kran da ka basyai namar ba lingba uni kubet bangimla banyelum pun brio ka jingkali ka bang akwa ban bu hangni kalong khamtam mi kini ki local MLA hatu ka don jingmut ayu ban play district tang haki jaga pajba bat da don kam ban lum mi ki brio na bro atli ki constituency bakenwan hagatu ka function ba pipli ka district nagaling ke jonga ngakwa ban ajing mot yakini ki nongmi khmat jong kini ki elderly ki constituency ka kam ka babha kam kut tang hapo polipit henry ngajuang ka kam ka babha lapile hangnu ru lada manu umdon bayu iru kasahi ka babha tinakaling ke jonga ngak kentu yakini ki nongmi khmat jong kini ki elderly ki constituency ki bahap hapo ka Mairang Civil Subdivision ba ladalong kabala kinle kirki no hakbide bat kani ka district naman ngimla banlan haka khanyo tarik jong ubna July kadi ka sngi ka bakarpang ka bingi juice celebrate yak lingku sngiap jong utirot sing usim jong himanong kla ban ngiyo iru haka tu ka sngi nagaleng deputy commissioner jong ka West Khasi Hill District ubati langwa ulak penbana pakan don ka total lockdown Henry ngi ban nagaleng ki bor ki bahalor
bat kumju ru Nagaling ka hima ringkat ka jing sungthu jingmut bat ka office jong subdivisional officer jong ka mairang kilala ban rukhe ban penlong hakabide yakani ka function ban ngimla ban lan ru haka saudarik menta ubnai lingba ka notification ka ba udisi ulai on penterkam biang sasisin ya ka total lockdown naru ka san baji jong ka khat saudarik haru ka khat ka san baji jong ka khan ru tarik henry snotna pat ban yitu angni ba minnen ka singi haka khandai tarik ula ai penbana bing ka notification ban ai ka relaxation hakabide bat ka singi blai kata ka de ka khat san tarik naru ka port new baji menstap khnang ba Nagaling ka government kala ban celebrate hakabide bat ka independence day ka jingli sa sin nga kwa ban bu kat ya ka district on play hatu Nagaling chief minister ringkat ke jingtrelang bat ki board badi kimi lakilong ki board district lakilong ki subdivision ka ayu yaki ban penbena lakalong hakanu kunu ka board bat lada ki le yakani kam da don kam than hakbide bat ke jingpun brio kila ban penbena tangkat to kat ningot lingba chief minister lingba ki local MLA bat kattu katni ki officer ngangai bakani kladai ka babha kini ki arngut ki local MLA bat kumju ha chief minister badon burom jingi Konrad Konggal Sangma bat ngangai skamru bakat chief minister ula declare hakbide bat kani ka benta baka mairang kladai ka district ka Bapura ngakerman bakani kan ulong balada jia bakan umul kan omla ban ulong hapo jong une usnam lani ha usnam ubanwan swak election hajar apulai nakaliang ke jonga ngasngo baka kam kaba mau ubat bat ka ai kaba ulaklai ya ke juban lak lingba ki jingalang bat lingba ki social media kalalong kaba lamle tenakali ke jonga ngaku aban bu jingkeli lada jia ba une kubet udang yaina hakini ki snam bat kumjuru haki snam ke banwan bat haru hajar arpulai ka jingli ngakwa banbu hatu pinple ni em ya ka district ban nagaling jonga ngakerman ka jingwan ka district hapo mairang kan long ka way na ka lat bat ka jingkurku iki ba jong ka mairang civil subdivision kan yarap ningkong ban kentiu ya ka roy ka par kabaar kan yarap hawide ya ka yok ka kot bat kan yarap ru ban aikam ajam om tangi ki samla ki baladon ki kerdan pule ba fair henry kan yarap wat ki travel kali ki nong balasngi kan aikam ajam tenakling ko jonga ngabu ke jingkerpat ya ka sarkar bat chief minister ba ringkat ikini ki local MLA baru arngut ki constituency ba hapo ka mairang civil subdivision ba kin pen olong no kloy knang bakan long ke jingkerku nakabenta ki paitba jong ka mairang civil subdivision namar ni don kam kerke bat ka deru ka snam jong ke jingkerku ngimla banlan usnam hajar arpuai udai usnam jong ke sensos bat nakaleng ke jonga ngakwa haba pi play ke district kamdai ka district tangkaru sudah bat ngadabu ka jingkerpat bat ka jingdawa haba pi play ka district donkam you district code baar ni donkam ya ka full flag bat ka balai ni donkam kerpang hagbide ya ka manpower bangi la ban pentre dalade yalade ngimla ban lan ya ka ka jing shisha lingba ki jingja namar ngajuong halamurway bat ngejumudur kat ya ke district ban play lani ban upgrade now ngayu I bahaka budget jong ka sarkar lagre hak finance hak revenue ngayu I kampat don ruam tenakaling ko jonga ngasngo bahakum kini kipor kaladai ke ka plan lani ka game jongki politician ban penbie om tang yu local MLA ba mat ba lendo ba dei president jung UDP ban penhon dekini Henry kalongru ka jingpen bie na ka benta ki pai ba jong ka mairang
civil subdivision hi barok kawai. Ni kum ki pai ba nong shes nong jeng dong thai mai rang ha tu khalai pui tri march na lai chin desar lawan hang te po manai pan bana ban sa ai district no ya ka mai rang tingi lai atap da chin keman ma khawe hadir ketu pada ma pen tikna ma ban sa ai district ya mai rang bat sa police wa ka khat santri bana was hadir ketu kan ni sni pada ngi i ba kadon tu ko da bala freeze no e jing police gi district pani solution po state ro we te nakalian jungi ngim so nong kum no ngim so don ban ong dong we ring is ne abe po ki bor ban jrong nakalian juga simet tinggal so ba kan ji put bana ban yo er district mairang ni so ba kalom tikna be bagin sayo tang bagin su ap e ka po nomor kat kan ji so tho nakalian ki bo sarkar hadu mentaru kira pun khe sai kum no ban bet biang ya ka ji pli ya kan ka district jungi hang ne po mairang ndang hinik sini ni kendo ki usar ki ba nai takhle kumno bani penwan ni gisnong ni kitau kumno bani penbet penbiang kenang ba di district jungi kan long ba biang na dong sedong ha puar ban ple kenang bagi snong kitau bani sno bani long ki ba ha ka kon ma ki wara ai ki su sa ni bro we ti hirisa kom dan ek ta jing ko di tak benta ringa sunget ba nakadaw jong ni kubet mo nomor menta ban long kinu ki program hab da yo jing bet ni kom hinik sngi ni la perkat ban pelong di program baretro nang taban ai award itu kena bela pas bah ke ni la pan jingbet re wala taru ni haban up ya ka jingbet lagi bor ban hijrah tengah su perkat bala se ka ban pli ta district ro banong bar yalum pai ba ko mun ko le se kinim sha mo ke denak ta daw le se ki delay te hendai kai ka mga sosu mga ba kini district ka salong bai ngi sayo bai support ka mairang ka chui ni supaya ek tu jikran jadi babrol la batahi nakadaw jong kubet mo bala slam nani ban play ek ni district ni ka khlamong ba ni ladu no ban yo ni district ni so ba ni yo bai ba ni sudile support ko nakadaw jong ni kubet nakalen ju ila pensai ko to ya kataru ngam tip mo nakalen jong ngam slai mo ya kanu no kerteng kanu no kerteng lelei tambang ni de ban yo district anuksa ko me ka state Meghalaya jungiro mo ni ada Meghalaya te dei bobon ki suna rek ta kerteng ski mo hapan pedang ya ka ek bagi bora mara jong ki lajer la tho ni ngat ni district mairang ru ka ek ba saja na kala sarkar ni kum pai ba ngi so pedang ba yakta ngam tip mo ndai nga ngin ye pek ya ka po be ada kalong ba shuthok tele se lakut kini semua ni mio te tang sangai ba de shuthok la po jong kini semua bom tang ni yo te tang ngin pedang ba de ba shu pendek sin ka ji so thu jong ni te wat tang ba yo ni civil solution ni ba kadang gi kio ka yo kot akara pa na dong sedong ni kurman bang bang la yo kat kini district lai ni sa kio su ka kai ka pateng tre ka mentah kamai ji jong ki breu jungi ba kayo kam yo jam mo sim bala bon ke ofes ki breu jungi ke saya yo ban rukam rong jam ha ki ofes ko per kham na me ni ki breu ba sang jam la jong ru ki nang kio ha ka tre ta kamai ki ki om tang mat ta kam sarkar ni abro ki liang in sakio nomor sim bala don ka district baro ki breu man shrum ni seneng ni hapne wan ni sa po ni ka headquarter nang ba ki ya pendat ilak jong ki kam ki jam aja sisa mentah bakal hasura kam da don tan kita jing mo ban lai chinong stoin nrai ni sotu ba kidon ni la ka jong ka jing jar ba ibobot pa del la ngi khen kum nang ne na po na mi yong le se nim da siam jing le ngi le chinong la ngi le chinong stoin le ki wi chinong ha sa rong ding jong ni ka mairang bat motor an siam jing ni da bon ba chinong ba jangai ba siam stom Malaysia shudu chinong stoin anuksa kuna thain krut jakhong din hawan mai samairang phai bang chinong stoin bang tat humur kalbo junge tu ti brio jo kita thain boy area ro ni haban wan samairang chinong stoin kala sam junge bat ka bo ga kta e kalut accept tenel da kala wan ga district wata umairang kamu kala penjam ya ki ba jungi haba ki don ni kam kala ban pedap dah itu por belkot nomor bakal ki wan kala khamsu